Jingpule na kashithi ba u Paulus bukhu cha u Timotheus kalenong ka basaw karkhot shipho hadu khathnyo namar u Demas ba u yap nya ya kane ka perthei ula I no yanga bad ula le cha Thessalonica u Crescent ula le cha Galatia u Titus bad cha Dalmatia ngasa tang bad u Lucas Wat ya u Marcos but wan ya lam ya u ringkat batpi namar ula menyerap kam shibun yanga ya u Tychicus ngalapha sha Ephesus haba piwan tora ya kajanko bangala ino Hatroas ban u Carpus nangta ya ki kon khamtam ya ki kotsni u Alexander u Kamartama ula pendik yanga shikat dee utrai unsa siu kliang ya u katkum ki kam jong u hei phida husiar bha ya uni ubriu namar uda gran persha khat ya kajing ya lab jongi ha kajing shim juba baningkong ya ka kam jonga haying bishar shem don ba ya sha yanga penban baro kila I no yanga Wat can no pop yaki Henry utrai ula yeng bad nga bad ula pen klan yanga kumta ba undup yo pendem danga ya kajing yalam bad baro ki jait benriu kindup yo sngo ya kakubor babha dei na kani bala pelat yanga na kiting using ktien chong utrai Kasam shispa sa pusan karkhot shipho hadu khat mai bad khat nyo hadu khat pra baro ke jinthau jome kin ai ngu yame ko try bad ki ryunge jome baro kin ker khu yame kin yathu ya kaburam kahima jome kin pen bana ya kabor jome khnang ba ki para briu kintip ya ki kamba jome bad ya kaburam bakraw jong kahima jome kalong kahima bom jukon bad kajing sanchar jome kane pateng la pateng utrai uban bad upendem yala ki kular bad ulale ya ki ei baro da kajing I utrai ulong ubahog ha ki ei baro katba ule da kajing I utrai udon hajan kito baro kibaker pat ya u kibakhot kerpan nadu kado nun kajing pule na ka gospel u Lucas bukhui lenong ka bashipho kadkhot iwe hadu khendai Hadien kane u Jesu ulajit sahin yopho arngon ban ulapha yeki arngon banlen ashwa jong u haman la kishnong ban ki jaga ba udei banlen ula ong haki kajing on shisha kabun henry kinong trei ki kendian to duai how try kajing on ba unpha kinong trei ki banlum ya kajing on jong u ki ngapha ipi kum ki khun langrot hapdeng ki suri wadra kapla pisa kayarong lemne ki juti wat sange ban khuble yano halenti haba phirung ha ka wei ka ying da ong shua ka jingsuk ha ka ne ka ying lada ubriu ubi jingsuk ushong hangta to ka jingkhuble jingsuk jongpi kansa hau lem kumta kan phai byang shapi tosa hakata kaying to bam to di katba kibu akhmat jongpi namar unong trei udei banyo la kabainong wat kentiam nagawei kaying sha kawei ban haba phileng hakawei kashnong bat kipdeng smubha yapi to bam katba ki ai yapi to pen kon ya ki ba pang hangta bat to ong haki kahima ublei kalajan ka gospel jong utrai